Kalong ka kubor ka basngong lungo banyo I ba ka sarkar jala kumba ka penpau barbor ban kenteu ka sap ka phong ki samla ki jingile kai sport ba pher hendrei ka kubor ba ka batisi TV ka wanra shpi ki pai ba ka dei halor ka jing e ben ba cha new ben ki samla ki ba shong ba sa ka thain nong kandong ya ka ba ka ne ka sarkar jala leng ba ka tnat sport and youth affair ya ka indoor stadium ka badan po ka shnong mausenram ka bala deb ban chna na do usnam arjar khanar Laban kedua ya kani ke Indo Stadium lawan manbu mau nong rem haus nem arjar kendai do uba polling do menteri ketanat Orban kumu kongsan haka jingi don lang uba pinchingan NCM kumu MLA kathain Henry hadian bo kontraktor ubala pendep lun nadong sedong mencinai kani ke Indo Stadium nakaliang jong ula IT noi shabi jaka Mausenram Sport Club nadu usnem arjar khanar Haka jing jurep jang ka batisi TV ya kani ka Indo Stadium hadian ka jing ut ki samla kani ka thain kilala bon ki AKA ki badan kani ka Indo Stadium kelalong penban ka jakari tengen joki masi bat ki blang badru ki bobon ki jing dan jing em ki badan ka bakon thub ya ka jing khangyen kila pait bat kumjuru ki jing ele kai jimru kila snang sarang namar ka jing bomju pendan kam Habai keren usketri ka Mausenram Sport Club uba Rudy H. Shangpliang ulai thu ba hadenu kontraktor ula pendep ikani ka Indo Stadium house nem arjar khan ar ulai ti no yaushabi shaka Sport Club wala kala dan ka jinggarpan ni ki samla baki kwa banyele kai hapo jongka ndai ka Sport Club kala ailat iki wala kampat play halor kani ka jingbom chimkhya ka sarkar nakaliang ka Sport Club kalaban ban ai da ka jingtho show engineer katnat elekai hadu ASEAN hendai hadu menta kampat urlong uba Rudi ulakono baka nega jingbom la ban play ka nega Indo Stadium ka dei na ka jingbom chimkhya UMLA ka than uba penchingan NCM Nakaliang juga sports club na dubo kontraktor ula pendep dai house nem arja chipo te yung sabi ula IT hangi ka sports club ha arja khanas kataru naka jingkli niwat jingtip hangi ka sports club niwat jingtip na ka sports club ko jungi te usabi udon hangno te ngitip udon hang kontraktor tinggal karpat kontraktor ula hanu baru usabi hangi ka sports club te nadu takapor arja khanar ti samla jong ka snong jongi ki kwa ban pendon kami kini ka Indo Stadium ti ki wani kendo inga ki ong ki don kuntu kumba shpo arpungun ki ong gi kwa bunile kai ban practice ke badminton ti nakaleng jonga ti amar nak benta ba ni snak nang kini ka Indo Stadium do nak benta ke sports ti ngakam ai keno no ka nga ai karai jonga kalombeng in tong ini penbej lambat ki bang ini ya long term membership ini ya donation ini ya subscribe ini ya maintenance ya ka ka Indo Stadium ka Indo Camp di yaki jet ki pait pelapaj ya ki tube light di nata tahu ngila pen ngila ya untung ngila ya donate peramangi di nata ngila penduduk kami gini hak bang ngila ke badminton di kumjuru bat ki ngila yo house nem arhajar khalai iyo igini kitiana po DSO district sports officer ikitiar bile kai gem ti kineru ngila punton kamlang hendrei ka basusi kalong haka polior ka kani ka yeng ka roof chung kani ka yeng ka kala pilot katap da ka po lum kanan ti natakadaw ki kini kitiaru kelas sarang nangi pendon kamot wala katarung pendon kam ki tangba ki don jing thot namar ba kani ke jakabu kambiang namar kalaj te ka hakabalaj te kebut kitiar ki kinar ki sarang don te nakaliang tungi ka sports club nilai kedo yoski trisnong ngala batay ngong kumno bangit plino e kani ka Indo Stadium ndrei nakaliang yoski trisnong loong ba nilai kedo nilai penbej siap plino te hadu menta ka kantiru impat yo kanono si kenal bangin ba kan plino te nakaliang jongi ngila tho biang section saka sports council engineer jongka sports council ba isu bahaban repair no igini ga ying ka balajot amar kanlong ka jing du jum to yingi ladang imla ban yo ya ka Indo Stadium ka baha mar ka jing don kami jongi platip ka Mausenram ka de jaka ka baju slatam ka perthai te haka polior ki samla jongi kemdon jakalen te kami objektif jongi kalong ba in play jing bot bah ka polio amar menmiet ki khana kindon jakale kindon sini stand na kata na ka youth center la ringi pli kum ka youth center ni tingila panile kai ki bunjat ki jing ile kai hapo ne ka Indo Stadium ndai ka susi kalong ba kam long kum ta namar ba ka jing pe jong ka ni ka tanum te kalap
long kelak hanglat ini ki samla jong ke sino nakaling jong in dawa biang sisien yen ina tho biang bangan hakini kising ile ikan do yo i jong ka sports council body page ke kini jong kam jong ini te ladang nakaliang jong ki nyesap kai ka jubab naki te kani sya ka jimut jong kalau ba ladang iyo ban repair no ya kini te ngin plino hi mar ngimut ban ron kita namen pi